Ka literary club jangka Sati Raja Memorial Secondary School kala penlong ya ka jing rakhe ya ka International Women's Day ya ka khandai tre uleber ha ka ba lawan ban shembanta da kinong hikai kilong kumilong kpa ki khna school ba ki riu khmat na ki office sarkar ba ki pa ba na ki shnong ki ba marjan ha ka ni ka jing rakhe bu ram kilong kumi ki kanthai ki samla ba ki khna kanthai ha ka leng ka parthai ka kong ban rilin lengdo block resource person SSA umsneng kala ai ka jing kran halor ka jing corridor ka puli puthi na ka banta ki khna kanthai ki khna kanthai ki dan ka hok ban yo ekilat ki dan ti ban puli ban nei tre bela hayeng breu ne ban nei bela halengkha ne hayi jakasna yeng lapen ku burom ru ka kong el lapang ka bala penno jensur ban penroi ya ka ne ka skul hadu menta quality education kamot ba nyen yok lut ya ki jinam ki jingtip ki badon shabar jong kakwat and beyond the textbook learning beyond the textbook kamot bangin pule kam jeliu lane kam sajangai susu ya ka bamdon ha ko kakwat pule te kane ka school kade ka nuksan ka benda kata ka quality education namar ngai ki bahan ne kino hikai ki ai lap dia ki khna bakin yang bakin organize ki ya ka program bakin long kita ki leader bakin long kita ki nong yalam kane kade kata ka quality education ka bakiyo like na ka ba ki pule ko school hapo kamra class like na ka ba ki snap ya ke jing hikai jong kino hikai bakiyo ru shibun ki co-curricular activities kamot ki wei pat ki jing hikai kumbala patai dai principal syakmat bagi don kita ki eco clubs ki don kita ki sport clubs ki science club bakum kater kane kasim ka banin kong ne se haka jinya genti ka jonga ka bangayo snow kita ki AKA bangas no sarong ru yala de po oi kumbala ong da impress ba ting ki la penong he kane ka school kum kata ka dosbin andre haka jing snow ka jonga barobot ding ne Teng ya kimar ki bagnyum pendon kam syu la de kimar ki bom la kam ni jubret ki dosbin de ne am ni kenya ka baka de ka jaka ban bret de kimar jon la ne ya ki tia ki bom la kam syu den re ni de ban kan mau ba teng ha ban ni pek ha ban ni wat banyak pat de ha po jong ka dosbin ni la ban syam sipun ki tia ki ba koridor de ne am kimi sipun ki tia ki ba la kam ba ki ban ni dak la ban pendon kam biang